MeghalayaPost.news. Ban dang bteng ïa ka jingshakri na ka bynta ki paradoh parasnam hapoh ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei, ka Khasi Student Union North Khasi Hills District mynta ka sngi ka la pynskhem ïa ki nongïalam ba thymmai ka Pahamawleiñ 20 Mer Circle, kynthup ruh ïa ki nongïalam jong ki 10 tylli ki unit kiba hap hapoh kane ka circle treikam jong ka KSU. Ïa kane ka jingïalang pynskhem nongïalam la pynlong ha Dorbar Hall jong ka shnong Umling, ha kaba u President ba rangbah ka KSU, samla Lambok Starwell Marngar, u la wan ban shim bynta ban pynbam smai ïa kine ki nongïalam ba thymmai ka seng, bad la sakhi lang ruh ka jingïadon lang u President ka KSU North Khasi Hills District, u samla Ferdinand Kharkamni, samla Lambok Rymbai, Vice President, u samla Biangbor L Paliar, Vice President ka seng kmie, lem bad kiwei kiwei ki nongïalam ka seng na seng kmie bad na Ri Bhoi District. Ha kane ka jingïalang pynskhem ïa kitei ki nongïalam la ai jingkren da u President ba rangbah ka seng bad kynthup ruh ïa kiwei kiwei ki nongïalam kiba la ai mynsiem ïa kine ki nongïalam ba thymmai ban shim ïa ka lyngkor nongïalam na ka bynta ban teh song ïa ka jaitbynriew bad ruh ban ïada ïa ka jaitbynriew na kino kino ki bor kiba wan ban thombor. Kane ka sngi, kam dei ka sngi tang ban pynskhem, hynrei kane ka sngi ban ïakynduh kum kita ki nongïalam lane ki dkhot jong KSU. Namar phi mih nangne pat ngin ym don shuh kata ka jingïakynduh kumba long kumne 10 tylli unit. Hynrei shim ïa kane ka jingmut ka jingïakynduh hangne ka por, ka long kum kata ka jingkynduh ka jong phi kum kita ki shipai jong ka jaitbynriew, kumno ban pyni ïa ka jingeh lane pynsngew ïa ka jingïatreilang ka jong phi ha ki la ki jong ki jong ki shnong kiba ngi shim kita ki kyrteng jong ki kum ki unit. Ka 20 Mer Pahamawleiñ Circle ka la don kumba 30 snem. Ki circle kiba don hapoh jong ka district ka jong ngi, hapoh ka jingïalam ki por jong i Bah Bul N Lyngdoh, ka don ka Byrwai Circle, ka don ka Umsning Circle, ka don ka Nongpoh Circle, ka don ka Byrnihat Circle, bad kaba san ka dei ka 20 Mer Pahamawleiñ Circle. Kane ka circle ka don 30 snem, ka district ka dang don tang 28 snem. Namar shuwa ban mih ka district ka mih shuwa kine ki circle, kine ki circle ki mih ha kito ki por, ka don kawei ka issue kaba heh tam. Kata ka dei ka issue ban beh krat ïa ki mynder Nepali ha kata ka por. Ban ïathuh ïa phi, kine ki sngi kiba la leit, kine ki snem kiba la leit, ka KSU ka dang ïoh ka jingïaroh. Wat la kam don ka KSU ha ka por jong ka jingïalam jong Bah Bul N Lyngdoh, nga tharai ka jingbun paid hapoh ka district Ri Bhoi ka jong ngi ka dei hi na kiwei ki jaitbynriew, ki lah ban long ki Nepali, ki lah ban long ki Bihari bad kumta ter ter. Hynrei lada ngi phai pat ïa kane kaba mynta, kane ka 10, 20 snem, lane 30 snem kaba la don ka 20 Mer Pahamawleiñ Circle, ki kynroh kiba ngi la buh naduh mynshuwa, ngi la ïatrei naduh ki por ki nongïalam ki barim haduh kine ba mynta, ki la fail kita ki kynroh. Ki la bun ba para nongno. Ka Khanapara kim don shuh ka kynroh kaba skhem. Ka Jorabat kam don shuh ka, kaba ong ka Them Marwet kam don shuh ka kynroh kaba skhem. Wat ka Byrnihat ruh kam dei shuh ka kynroh kaba skhem. Hynrei ka kynroh kaba skhem kaba kine 30 snem, ka dei kata ka 20 Mer Pahamawleiñ Circle, kita ki dkhot bad ki shipai KSU ba pyneh sah haduh mynta ïa kita ki dkhot ïa kata ka kynroh. Nga sngew ba ngan ai ka jingïaroh ïa kita ki nongïalam ki barim bad haduh mynta ruh ba phi ïohi ïa ka jinglong jingman kita ki paid ki paradoh ki parasnam ki jong ngi ruh ki lah ban ïoh rung ban mih. Hynrei kita ki mynder kiban shah bat ka dei kita ka kynroh kaba don hangtei hapoh jong ka shnong 20 Mer Circle. Ngeit skhem phin shim ïa kine ki tieng smai kiban sa ai na i President ba rangbah jong ngi. Pynshoh jingmut ïa ka, kylla thiah kylla dem hap mih nangne, kynduh ïa ki para nongïalam, kynduh ïa ki para shnong para thaw. Pynthikna ba ka jaitbynriew jong ngi ka nang lah ban ïeng rasong ïeng tylli. Ka jingïeng tylli jong ngi ka la mih ha u snem 2007, haba ngi la pynsangeh ïa ka railway. Hynrei ka railway ka dang dei tang i barit tam ita i issue ba ngi shim hapoh district, ki dang bun shuh kiwei ki issue kiba ngi dei ban shim. Khamtam eh ha ki por kiba mynta ba ki khynnah samla ki bym tip, ngan ong noh, ïa shaphang u drugs. Hynrei ngi ba don ha KSU kata ka shlem ka ai jinghikai ba ngi tip bha shaphang uta u drugs. Ngi dei ma ngi ba ngi long kita nongrah khubor sha ki shnong, ki shnong kiba ngi don, ki shnong kiba marjan, ba uta issue ba rang ba heh tam jong jaitbynriew ba lah ban kjit ïa kata ka snam lane kjit ïa ka jinglong long rynïeng jong u samla lane u rangbah, uta hi u dei u jingsniew da u drugs. Ngeit skhem phin ïa mih nangne, phin ïa leit suk la jong jong shnong. Ka KSU district bad seng kmie kan don na ka por sha por ban ïakynduh bad phi. Hynrei kan don ka jingïakren ka dei beit tang na bynta ka issue jong ka jaitbynriew, ym ka issue na bynta ka jingsngewbha. Ngeit skhem phin ïoh ïa ka met ba shai ba khlaiñ bad ban pyntyllun ïa ka shalentem kaba la ai ha phi iwei pa iwei kum ki nongïalam kiba heh bad ki nongïalam kiba rit. Ngi long lang kumjuh namar ka jingrah ïa ka lama jong KSU um dei tang president hynrei wat u dkhot uba rit tam ruh u dei ban rah ïa ka lama jong KSU. Bad ngeit skhem ruh ngin nang ïakynduh na por sha por bad ngin nang buh ka jingïatyllang. Mait shaphrang baroh 10 tylli ki unit, mait shaphrang Arthmer Phamali Circle, mait shaphrang hi KSU baroh kawei. Khublei shibun. Ai ka mohor ki ban long ki nongthaw aiñ. Ngan khmih lynti ba kin thaw te ki aiñ ki kanun kiban ïada ïa ka ri bad ka jaid baroh kawei. Hynrei phi ïohi kine ki sngi la sdang ruh ban pynmih te ki aiñ ban pynda wat ïa ka khyndew ka shyiap. Ki trai ri, ki trai muluk wat tang shi nongrim ïing ruh tang kim don hynrei ka sorkar ka ong ngi long kiba la kloi ban pynthied jaka namar ki briew ban wan ban bei tyngka hapoh ka jaitbynriew jong ngi. Ki kren ha kyrteng jong kata ka roi ka par. Hynrei nga sngewbha ban ong mano ban roi, mano ban par. Dei halor kata ka bynta na ka liang jong ka seng ngi ju long kita ki mawjynthut ïa ka sorkar la ka leh ïa kaba bakla. Ngin ai ka jingïaroh la ka leh ïa kaba dei. Namar ki ju ong barabor ba ka KSU ka long ding pyngkiang ïa kata ka roi ka par. Hynrei em, ka KSU kam ju long ding pyngkiang la ka leh ïa kaba dei. Ha por ba ngi pyrshah, samla biang bor kynmaw shaphang issue railway. Ha por ba ngi ïeng pyrshah ha kata ka snem shaphang ka railway issue ki ong dei ki dor ki mar bam mar dih. Hapoh ka jylla jong ngi dei na ka daw ba KSU ka pyrshah ïa ka railway. Hynrei nga nud ban ong ka jingkiew dor ki mar bam mar dih ba ki don kita gunda tax hapoh surok ha kine ki sngi nga sngewbha ban ong. Kaei ba nga kwah ban ong ïa phi kum ki samla khamtam ki nongïalam ka pura jong KSU long ka pynïoh kum kine ki baroh khoit. La pyrshang ban pynsngewthuh bakla, la pyrshang ban ïalam bakla. Ïa u paidbah ban pynsngewthuh bakla ba ong ka KSU ka long ding pyngkiang. Hynrei KSU ka ïeng rangbah ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei, ngim shym la mynda lano lano. Kata ka shong ha jingsngewthuh, ha jingstad, ha jingïatreilang khamtam ka jingshemphang jong ki samla. Namar KSU ka dei kum ka team ïa ngin khih ngin ksar, ngin pynthikna ba ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew ka long kaba shai. Ngi im ha kum kita ki sngi kum ki samla kiba kata ka spah snem kaba 21 ngi ïakren shaphang kata ka jingnang ka jingstad. Ki khyndai kulong kaba ka pakit jong ka jaitbynriew ka batai ba ngi ju sei ki riewïaleh bad ka dei ka jaitbynriew kaba ju ïaleh. Hynrei ha kine ki sngi nga sngewbha ban ong to ngin da pynkhlaiñ ruh ka por pyrkhat jong ngi ba ngin long kum kata ka atiar ban kyntiew ïa ka jaitbynriew, ban ïada jaitbynriew, ban ïaleh namar kata ka jingpha jong ka jaitbynriew kawei. Haba nga kren ïa kata ka long nga pynkynmaw ïa kawei ka kum ka video ba lyngkot, haba nga peit kam dei nangne hapoh ka Ri Lum ka jong ngi, ka lah ban dei shapoh Ri Thor. Ha kawei ka jingïalang dang kren uwei u briew, ta uwei rangbah briew u shong na khmat. U khleh khuini artat. U thap, ba u khleh khuini te trai ba bam khuini ki tip shu thap kti beit mynta. Katba u paidbah nadien thap kti lang, namar ba uta ba shong khmat thap kti uta u nongkren. Kaei ba nga kwah ban ong ka jaitbynriew jong ngi ka long teng teng ngi shu bud matlah ïa kaei ba ngi ban bud. Kaba kwah ban kren ïa phi kum ki samla ka long, phi hap long shai phi ka jingmut jingpyrkhat. Kaba kwah ban ong baroh kaba sdang kam dei ka ksiar. Baroh kiba pyrta ïa kine ki sngi. Ka long ma phi kiba husiar kum ki samla. Ma ka KSU ka hikai ïa ka lynti jong ka jingkhuid, ka jingsuba, ka jingsngur, ka nongrim kaba skhem. Bym dei ban shet kylla bad bym dei ban bynda, hynrei to long ma phi kita ki samla ba skhem nongrim. Phi ïoh tang shisien ka jingim samla ka jong phi bad phi ïoh tang shisien ka jingim ba ngi im. Wat nym ai ba kata ka jingim ba ngi im shisien ngin pynsyrwa kai ïa ki bym tei na kata ka imlang sahlang, na kata ka ri ka jaitbynriew kawei. Ngim shym ong ngi khih ngi ïaleh kumne, ngi rias ngi dawa ïa kane ka mat, ngi pyrshang ban kren ki mat bapher bapher, ngi kwah kata ka burom, em. Hynrei kaei ba ngi kwah ka long ngi kwah tang ka jingskhem jong ka jaitbynriew. Ngi kwah ban kyntiew ïa ka jaitbynriew bad ngi kwah ban pyntylli ïa ka ri ka jaitbynriew kawei. Bad kata ka long ka shong ha ki tyrpeng jong ki samla jong ka jaitbynriew ba shemphang bad sngewthuh kumno ngin pyntyllun ïa ka kam. Marwei ngin ym lah ban pyntyllun ïa ka kam jong ka KSU, hynrei ngi donkam pat. Phi tbit sa tbit katno katno phi hiar shapoh madan, shapoh madan lehkai football. Marwei phin ym lah ban don ka team. Ha jingïalehkai kin don ba thap kti, kin don ba risa. Phi lait ba kynshuh ka bor don nongbeiñ. Hynrei nga sngewbha ban ong dei tang kita kiba phong ïa kata ka juti ki sngewthuh hangno u thap u shia. Wat sngewrem lada don ki nongkynthoh, wat sngewsarong lada don ki nong shakri hok met bad mynsiem na bynta ban tei ïa ka imlang sahlang, na bynta ban tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Tang kawei ka long kum ki samla ngi ban buh sharud ka jingsngewsih. Ïaid da jingsngewrit, ïaid da jingtip briew tip Blei. Bad kaei ka kamram ka jong phi ka long ba shisien ka sngi baroh ngin shong thait noh na KSU. Hynrei kum ong uwei u nongïalam barim jong KSU, ngi hapoh thaiñ Ri War u ong, rim te ri, rim te ngi la rim, hynrei ngim sarang rim ruh. Kaei ma kwah pynphalang ïa kata ka kongkren ka long ki jingmut jingpyrkhat jong ki samla. Kim dei ban shah bam kata ka sarang. Lada ka sarang kan bam, ka long shi bynta ngi hap ban ïapyn ïa ka hok hongtrai bad ïa khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew. I ma ha kine ki sngi samla me la jied, na pynkynmaw ïa kaei ba jia hapoh Tripura. Nga kynmaw por ba don ka conference jong ka North East Student Organization hapoh Tripura. Ka don ka jingïalang, ka jingïalang sha wei kham pajih ïa kata ka sor. Dap 8 baje jan miet mynta nga dang ïawer ïa u khynnah Tripuri u ïaleit peit kai shapoh. Ta ka ïew long ka kpoh 9 lak. Nga dang leit kata por nga shu thap khlieh. Buh jingkylli la phi leit 9 lak 8 baje mynmiet sha thap khlieh, phi trei phi sngew kumno? Kan jia long bad kan sa urlong lada ngi kyndit na ri u para ri. Phi la ïohi kine ki sngi. Jait bad ki jait ka sdang ban mutsia ïa ka jaitbynriew jong ngi. La sdang ban tur klar wat kita ki riti ki dustur. La sdang ban tur klar kum bam kum dih ki jong ngi. Hynrei ngim shym la isih ïa kiwei. Hynrei ngim shah ïa kiwei ban leh beiñ ïa ka jaitbynriew jong ngi. Kane dei ka ri umsnam u ñi u kong. Ka ri ki 12 Dolloi, ka ri ki 30 Syiem, ka sa ban ong. Ka dei ha pateng jong ngi ban pynim biang shisien ïa ka jingïaleh. Bad kata ka jingïaleh ïa ki sngi ka long ngin pyndonkam da ka jabieng. Bad lada shah da permit ai ngin leh. Hynrei to long ma phi ba shut ka jabieng ban ïakhun na ka issue bapher bapher. Namar ka jingbit jingbiang kane ka thaiñ. Bad phin long ma phi ki nongpynngor kiei ki jingbarum ba mih shapoh ka jaitbynriew jong ngi, hynrei ka long ka bynta kongsan ka long ba ngin ïatreilang namar ka jingbha, ka jingkiew irat, ka jingskhem ka ri bad ka jaitbynriew. Ar kine shnat treikam ryngkat bad ka circle. Phi long phi ba skhem ha ka nongrim. Wat nym shah ïalam bakla. Wat nym sngewthuh bakla ïa kino ki mat. Hynrei to long ma phi ba skhem nongrim, phi rung sha ki issue. Bad to phi don tang kawei ka thong, ka jingmut ka jong phi ka long kata long ban shakri hok ïa ka KSU, lyngba jong ka KSU namar ka ri bad ka jaitbynriew. Nga shim ïa kane ka kabu ban kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei. Phin nang don ka met kaba shait ba khlaiñ, ka jingmut kaba shait ba khlaiñ. Phin nang ïakiew ka trei ka ktah. Bad khatduh kawei nga sa ban ong, ka KSU kam ai, kam don kano kano pisa ban siew tulop ïa phi. Hynrei ka tulop ngi tyrwa sha phi ka long ka nongrim ban shakri hok ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Mait shaphrang baroh ki shnat treikam jong ka KSU ha kane ka circle. Ngeit skhem ba U Blei un nang kyrshan bor ïa phi ka jingmut jingpyrkhat ïa kaba nang lah ban pyntyllun ïa ka kam ban kyntiew ban shakri hok ïa ka ri bad ka jaitbynriew. MeghalayaPost.news.